Kidekot ka State Disaster Response Force SDRF ha ka step hinyo terik nailur. Kilayo bansay no ya kamet yap jong uwe uknarit ubalangam jyllop hapo kawa Umiam ha ka snong nong lu mauyong Ribhoy District. Hadien ba ki buor penyat District ka East Khasi Hills. Kilayo pedang ya ka jingkerpat jingerap na ki pulit ka Ribhoy ha ka miet henrew terik. Kumta kidekot ka State Disaster Response Force kalahir sya katay ka jaka ban penlong ka jingwat ya katay ka met jong utay ukhna ha ka step ka babut kata nadu ka por si pau shiteng men step. Kani ka kenhun SDRF balaya lamda u inspector ba translate tinsong kalayo bansay ya kani ka met jong uni ukhna ha ka por kumba si pau sapusan ba je men step. Langit dru ba kani ka met yap kadai jong ubiki makri ubadang si pau na berta ubadai ukhun jong kakong jantilin makri na kasnong nong luom mauyong Ribhoy District. Hadien ya kani kamat yap laay tino siya kibor pulit bat ki bahayeng hasem jong uni ulanat ubala klat no.